lo baro ki bapet ikni ke program ke balang Presbyterian nong tmai ke pedang sobai pi baro syakani ke program ki surya ro. Hakani ke program ngin se yo I bedio sngo ni ki sap ki bakerpang ki bau bleu la ai. Ke shithi upol ki nong room ke lenong ke bakat ar ke dekot ke bahan griyo hadu ke bapra ke ong. Di bangi don ki jing ai ki be per kat bakum kata ke jengai ya ke belasa mangi. La ka long ke jing thu lupa tong ni thu lupa kat ba ke shong kata ke jing thau jong ke jing la ka long ke jing shakri tungin minot ha kata ke jing shakri la ka long utau ba hi kai to un minot ha kata ke jing hi kai la ni utau ba sneng to un minot ti ha kata ke jing sneng la ni utau ba ya sam to un le kumta da ke jing kelut smor la ni utau ba senshar un le kumta da ke jing le minot uta ubale isne un le kumta da ke jing kemen kisap kerpang lani ki talent ki day kita ki bang yo na uble bang la ban le pha dale de ban long ke jing ker khu ye ki we patru ban pendon burom yo ble la ka long ha ka no ka sap ka ba uble la ai hangi ko we ni ki sap kerpang ka bangin sa yo I bet yo sngo ha ka ni ka por ka long ka sap ka wai ka tem ka siau ka put ting ba ka ni ka sap ni kung ki khon uble hi day ban ya ro ban pendon burom yo uble kung ba long David upenan kam ya kani ka sap jing tho jing wai but so jing wai jong u ban ya ro yo try but ha kani ka por ngin se yo I bet yo sngo ya ki shakri ki jong ble I Reverend NB ding do I pastor wan bokshila but I pastor dealing do ki ban ya ro yo ble ling ba ka so jing wai ka ba kila ai kerteng ki sap ban ye layo jing te paro ka bor ka bun pan thau ban shna ki wan nu play u try nong bu nong tha ki sap ya per ka wei ka tan rai jing ai ya per wei u nong ai sap ya per ka wei ka tan rai jing ai ya per wei u nong ai tu ai ha u ka bu ram ba ro ker teng jong u ya ro
ba iet ke sisi upol ski nong rom ke le nong ba pra ke dekat ke ba atu pra ke pen kan mawingi bagi ki baro ki tre ya ke ban pen pha ya kita ki ba iet yu blei ublei jungi ulong ublei ba krau pa bom ju kelap unni uju ublei uba pen ka ke duriau besau pa ba khang ya ka ha ka por pat kat kum komon ke jongu unni ude uju ublei ubangi dem pat gi mani menta ha ubangi la ban bo la ka jingsan ya namar ulong ublei ubashisha unle ya ka babha na ka benta jongi ulong lem ulong rengkat pat gi what happening ki jing ki jing le ki bangi kindo unda un care but un pelat yangi keketian jong ublei ko ong ka sam ka ba kendai ka khot ka ba shipong kita ki ba ithu ya me kin sanya hame namba me atrai memshim la I no ya ki bawat ya me sangut kinong dry ita iba ms.ling iba kirin tathyang iba khong thau iba meliem ba iba bi khar kamni kin pensngo hangi ya ka jingwai jongki ya ka ba ki la ai kerteng ha me nga sanya to ne skap no ya ka ne ka jingwai Sianga persyang bangan yad lenti badai kumno pan pensung hadang ya me ablay pen ban ngai ju shen bangadap tang jeng bakla haba jing ya le kitur kiban yanga la ban yeng hap deng ki yong ka jing em ki ba ya le yang ngaban pen kelo let me try kum no kan ya hang ni man wei ngam la ban la ka jing pen shoi ka yang gabangan nanya halit tiken yang gatuba sisilang bangan la tang mame bala ban pelat ya jing em batlot jangan try around amenga sanya kaya nga bangan mar jong ni wat lang ngaday bangan mat ki jing nyale to pendap yang nga daga bor jong ni atra sim gajing pengin tan hal me try na share nampa me try kum no ngan ya hang me marway ngam la ban la gajing pen shoi ka to yalam yang abangan yang atuba sisilang bangan la mame bala ban pelan ya jing em batlot jonga try ara amenga shanya
try kung nongan yan hangim arway ngam laban la na jing pen shoy ka po yalam yang abangan nan yan halin tikim yang atuban sisilang banan la tang mamebalaban pelai ya jingem batlot jongan try around amingan shanya dashisha try around amingan shanya ngan shanya Perdok pa iet beleng ni jet Jisu. Ni jet Jisu namar de tang mo upar lo ubashisha jungi lahadok hakerdo lahapang hashitam. Lahas ngob ha ne hasusi unju ino ingi habang ipha shu. Haka gospel Matthews kalenong ka baat pra ka dukhat ka baat po. Hang tungin shambo Jisu ukren shayengi. Uong pumne hakmi ngalong ringkat pat pi halagasni haduk ka bawai no ka perthe ngajit yu Jisu balayap kalong ka jingrai ka bagin la ban shem na ka kot jingrai ka ba lai spa anril pat ban rai de ikong badarinya kharmujai pat hadin kini ka jingrai ngin se yosno ya ka jingkren ling kot na ipestori jongi ipestor w shla jingin pet no ya kini ka jingrai Ngajit yu Jisu balaya jingker du jonga ban benda unong ya lam rumah uhi balang yang asyaneng syakli Kipar lok paro, saya sin nga ay kablay pia ka kerteng batiang bat budon bor tam ka jung turai, bat unong pen imjungi uji sukres. Ngangait pin ya menjur bat ngala ladangan ong ya pi bat kijing ruai, kilong kijing ais ngob ha ki bau blay, uai na ka benta jungi ki kun ben riu. Ka shiti ka jung Jacob kalenong ka beningkong bat bukat ka bakat nyo ko ong kumni, ka jing ai babha baro bat ka jing ai bajanai baro kalong na jrong, ka bawan hiar na ukupa kijing syai bat ubam don ka jingkela shu lemni ka serniu ka basyat da ka jingkela ki jing ruai ki dei ki jing ai ki babha ki jing ruai ki dei ki jing ai ngobha
ki jong ublay na kabenta jongi na kabenta ka jing baha jongi bat na kabenta ka jing mentoy jongi ki parlok baro kawai ka jing keli ka bangin ya keli ka ni kapor ki ki ba mangi ngiyo na ki jing ruai lani ki ki ba mangi ngiyo na ki jing ruai shemen sim ki ba mangi ngiju i ruai ngangai baki don shibon ki ba mangi ngila banyo na ki jing ruai bat ha ka ni kapor ngakwa ban su wan lam katu kat ni ki jing mentoy ki ba mangi ngila banyo na ki jing ruai shemen sim ka baning kong kalong ba ha ki jing ruai shemen sim kum ki khun ki jong blay ngi shem badu blay ngila ha banye shem badu blay ha ki kentin jong ki jing ruai ki ba mangi ngi ruai ngila banye shem badu blay ling ba ki jing ruai ha bangi ngi ruai de ka dok nut baro da ka men sim ko jingi baro ba da ka jing mut jing berkat ka jingi baro ka kitab Exodus nong ka bakat san ka khot ka baar ka ong utrai ulong ka bor bat ka jing ruai jonga bat ulawan long ka jing pen im jonga ulong ma ublay jonga ki para banget bat ki parlok baro kani ka jing ruai ka jong Moses ngiyo i hang ni ba Moses u ya shem bat ublay jong u ya shem ya ublay ba ulong unong pen im jong ki jing ruai shem men sim ki dai ki jing pla jong lani jong kata ka nong tho shapang ublay ubamaki ki shakri lani shapang ka jinget ka bamaki ki don haba mangiru ngiruai ya kini ki jing ruai ngiru ngila ban mat lani banya shem ya ublay ha kita ki jing ruai ki ba mangi ngiruai nang ta ka ba ar ki parlok be ki ba mangi ngiyo na ki jing ruai shem men sim ka ba ar kalong mangi mat ya ublay ha ka jing im ka jongi ngin mat ya ublay ha ka jing im ka jongi lingba ki jing ruai unong ruai sam ha ka sam ka ba khat pra ka khot ka ning kong ong kom ni unong ruai sam ong nga ya me atrai dai tang habangi mat yau blay ha ka jing im ka jongi bangila ru ban ong banga ya me unong ruai sam ong susu melong mau siang jonga melong ka jing shanya jonga melong ka sti jonga melong ka jing pen im jonga ha ki jing ruai shemen sim ngimat yau blay hala ka jing im jongi ngimat ya ka jing don ka jong ublay ngimat ya ka bor ka jong ublay ngimat ya ka jing lam ka jong ublay ki para bangit biit baro nang ta ka balay ka ka pamangi ngimat la ngi la ban yo na ki jing ruai shemen sim ka balay ka long ba ha ki jing ruai shemen sim ngimat ru ya ka jing suk ka jing kemen ha ka jing im ka jongi unong ruai shemen sim ha ka jing ruai ka balay spa an ru pu pra urwai ya ka ni ka jing ruai ko trai jisu tang hamihi nga shem jing suk jing kemen sharum shaneng ngawat laslem tang hami ngalaslem tang hami ngalashem tang ujisu bala penhun ya kamen sim jonga jing jing im jing kemen bakraw jisu me ai hanga para banget biit bagi parlok baro haki jing ruai ki ba mangingi ruai enda habangi ruai dekat dok nut bad ka jing syampang rudi ngila ban mat ika jing suk bat ka jing kemen ka bau blay ukular ban ai kita barok ki ba i je nang ta ka besau ki parlok barok ha ka jing ruai shem men sim ngila ru ban mat ia ka jing kermen isaya ha ka lenong besau pu ar bat ka dekot ka ba shipo ong kom ni turwai ha uturai ia ki jing ruai ki ba thamai nang ta la tangin pek ka kitab sam kiran shibun teligi sam ki ba kren ya kini ke bentau turwai hau turai ya ki jing ruai ki batmai para bangit peti parlok baro man la kasngi ublay ule ya ki batmai bat ki bapla bat kum ki kun ki jong ublay ngi don ka jing kermen ha ka jing it bat ka jing long ka ba yaine ka jong ublay ubale ki batmai bat ya ki bapla ong ka jing ruai ngos hakal nong balai ka khot ka ba ar pulai naba ki jing is ne jong ukin amdu kilong ki batmai man ka step ka ba krau ka jing yai ne ka jong kat nu ka long ka ba kemen na ka benta jongi bat ba ka pen yo ru hangi ya ka jing kermen namar ba ublay uba mangi ngi shakri ulong ublay uba i ngi uba pen mai ya ki man ka klimat jong ka jing im ka jongi ki parlok baro ki jing ruai kilong
ki jing ai ngo bah ki jong ublei yangi ki khon ki jong u bangi ngin la ban ye shem bat u nang ta ba mangi ngila ban mat ha ka jing im ka jongi yo ublei bangi ngila ban mat ye ka jing suk jong ka jing kemen ha ka jing im ka jongi bat kum juru bangi ngin mat ya ka jing kemen om bangi ong ba ki jing roi ki long ki jing ai ngo bah ki jong ublei na ka benta jongi it's a gift ki ba ublei ai yangi bat kum ki khon ki jong ublei ka dai ru yangi mamangi ya ketika gift ke bamangi ngila yo no ublei ngin ya sam lem shikiwe lani ngin ya ailang shikiwe pat ki para marjan ki jungi lani ki para briu shabangan penkut ngakwa ban ya thu ya pi ya ini uwe i jing ya thu kana ki parlok barok kadan ke we ka jingja ha ka jing im ka jong u Fritz Kreisler uwe na kinong tem violin uba pau nam bat uba long ru composer uba pau nam laya thu yangi ba u Fritz Kreisler hakawe ka por ula kwa ban thiet ya kawe ka violin ka ba bat ka remdor adu kata-kata nda ba ula kli yau tau nong di kalong ka ba sungsi kalong ba shem ladap kata ka pisa ban thiet ya kata ka violin bat ula hab ban mi no nang ta ban nek phai pat sila ka jong ka yeng nda ba ula pelang ba ula kan show ya kata ka pisa nda ba ula dap kata ka pisa kata ka dor ban thiet ya kata ka violin ula let kata ka dukan bat nda ba upoi ya kata ka dukan wong tau nong di ba kata ka violin ula don way pat bri ula thiet ya ka ule komno uni u Fritz Kreisler ula le komno ula let ula mi na kata ka dukan ba ula let kata ka ying ka jong uta bri pat ula thiet ka nda ba ula poi ha ka ying ka jong ula kerpat yu ba un ai no ya ya kata ka violin bat ba ma un siru da ka dor ka babiang ndai uta utrai jong kata ka violin ula ong how Fritz Kreisler ba unum la ban ne kumta namar ba kata ka jing tem ka ba ma ula thiet kalong ka ba ma uru udamon hadu kata-kata ti kumta uni u Fritz Kreisler ula sungsi ya kata ka jing bamla jong u banyo ya kata ka violin bat ula mut ban mi no artat ndah ba ula ya artat ban mi no na ka yeng ka jong uta ubriu ula phaidin sa u ba ula ong to sha ya nga bangan tem ya kani ka jing tem tang si sin pandah ba u Fritz Kreisler ula shim ya kata ka violin ba ula tem hakikati ki jong la ong bala pendap ya kata ka kamera da ka sur ka ba saut na ru kata ka sur ka bala kataru ya ka do nut ka jong uta utrai jong kata ka violin banda ha ba ula dep ban tem ya kata ka jing tem uni utrai jong kata ka violin ula pet sha u ba ula ong ikni kitin I have no right to keep to myself. It is yours. Take it into the world and let people hear it. Ong ni utrai. Bangam don hok ban bu ya ka ka yeng ka jonga. Henry sim kan dai no ka jong me. Bat ba ka perthei ka don kam ban yo smo ya ki sur ki ba mi na ka ni ka jingtem. Ki parlok be it paro. Kom ki Kristan. Ki jing roi ki ba bleu ai hangi. Ai ba ka perthei kan yo smo ya ki jing roi ki jongi. Ki parlok be sai sin ai ko play pi ban ngadwai u play u play un ker khu pi ling ba jong kani ka program ka bangilawan lam shapi u play na ka benta ka buram ka jong u amen. Kulay pastoria tu ka khubor ka ba Philippines ngo happening jongi ha kani ka por play na ngai don kat bat ker khu pi bat ka jing shakri ka jong pi parlok baro happening ki eryong ha ka jing im jongi yam tep no play un pelat yangi tang bangi don ki jing kular ki jong o bat ha bangi poi ha ka bakut ka jing im jongi ngin sala ban ong ngaklam don jing tep kumno ublei un pelat yanga kumno ngan lat hadu ka bakut tang ka wei ngatep ba ublei upen dap ya ki jing kular ki jong o bat pat don ru ka wei ka sin ka ba ublei pen dap ki jing kular ki jong o ka proverb ka lenong ka balai ka dekot ka besan ka ong tu nget hau trai dala ka dok lut baro but what shania hala ka jong ka jing shempang su ha ka kitab u Isaya ka lenong ka basan pupra ka dekot ka bakat we ka ong kum ni utrai unya lam ru ya me hala ka sni but un pendap ya ka mensim jong me hakit jaka ringkyang kum ta patlok ba it kum ki khon ki jong blei tui nang yat ringkat pat ki jing shania ki jong ni ha u ho ot ni nang yat
Kadai ke jengrai ke bakat do ke bangin sayo ibadio skau ha kene ke program menta kesni alar wai bat penbiang deki proclaimers ninang ya. Kipar bangai biye kipar lok ke bapet ya kene ka program ke bekerpang ya kalian ke kenuan proclaimers ni ai ku blai pi baro kerteng dong try man pen jung Jesus Christ. Oi ni dabing jing ngo ke bekrau yu blai mau play kene ka lan kumjur ni ai ku blai kerpang kebelah presbyterian nong temai kebelah penong ya kenika program ke sorry ro bar ngit scam ki kan long ka kubor bat kan long ro ka jing ai men sim na kam ta jong baro ki pait ya kenika program hoi kenika jing roi ke bengen IP ka dei ka jing roi ke ba pen kan mau yangi bo dang ni men ma de ka jing ka jing im ga jongi ot kham tam bengi don ni kenika khlam covid-19 kebelah pen kul mari ki ba bon kam da kenika jing roi ke pen kan mau yangi o new play bengi shakri udan saudong jongi Padam tamu udan saudong, andi usumar, usuker, uri udaru, nakam najong kita baro ke masyanya au. Ngit scam bagani ke jingruai kan long ka kubor ban ai mensim, nakam najong pi baro ke baskam ke bi asno yaka. Kubdai shubon ben kar khui bi. Hai kadiang kaman, kapai kaleng tawer, sorong junga medan, meda meken meri meda yang ana kijing ma, kijing kular mela shon shap kiai net shirta. Hai kadiang kaman, kapai kaleng tawer, sorong junga medan, meda meken meri meda yang ana kijing ma, kijing kular mela shon shap kiai net shirta. Yan, ngenan yan, oh yan, ngenan yan. Berbamayan kedai, bor pulau play, seper sejong kedat, ayang ikedai, kantor kucing seting, kam jemu betray, kumpi kudu play, tu ngenan yan. Jing berkukerhai Kaneng imatian Tuloy pula patay Barong kipon pala lenyong aduk na nimuka Walang kulay mapulasen Kanyay syurga Jing berkukerhai Kaneng imatian Tuloy pula patay Barong kipon pala lenyong aduk na nimuka Walang kulay mapulasen Kanyay syurga Yan, ngenan yan, oh yan, ngenan yan. Berbamayan kedai, bor pulau play, seper sejong kedat, ayang ikedai, bentur kucing seting, kam jemu berplay, kumpi kudu play, tu ngenan yan. Hey ho, what shakti, hey ho, what running, but like a dinner, birthday book shine, yaki more long, and jump to shine. Hey ho, what shakti, hey ho, what running, but like a dinner, birthday book shine, yaki more long, and jump to shine. Berbamayan kedai, bor pulau play, seper sejong kedat, ayang ikedai, bentur kencing seting, kam jamu betray, kumpi kudu play, tu ngenang yan.
lok baro nin pin no e kani ke program ki seria ro kejang ku blai ke bakar pang kalong i pastor and biding do i pastor w shla i pastor dealing do i ba mighty sing do ling i ba kambok starin ta pyang ba andronikus kong thau ba alding million i ba baladon bok har kamni i kong baterinia kharmujai ba ki proclaimers blak loy ban ai ke jing wai jong ki ban pinon kam ha kani ke program ki seria ro ublei unang kerku bat pinon kam ki sap ker pang ki jong pi baro ban ni ai kublei pi baro ki lapet e kani ke program ublei un kerku pi baro ka ktin ke jong blei ka ong ha ka shithi u jakob kelenong ka bening kong ka khot ka bakhat nyo ka jing ai ba pha baro bat ka jing ai ba janai baro ka long najrong ka ba wan hiar na upa ki jing shai tong ene dwai trying ango igni ka program ki surya ro ha ka bangila yo shibon ki jing kerku ling ba ki sur jing dwai hi dwai pa ba mena kerku gini ki nong rai ki prepare but kerku i pastor kinjo but to ai ba ka jing kerku ka jo ubleu pa ubleu khon but ubleu men sim bu khoi kin long lem long rengkat bat ni shimet bat ki yeng ki sem ki jongi bat ki balang hak leng satlak ka perthai nang ta hadu ala kertaro amen